Khubor ka Batesi TV. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Man u snem da ki lak bun kiba kwah ban pyndep ïa ka MBBS, hynrei khyndiat eh kiba pass. Ka admission ka la plie ha Emmanuel Coaching Academy. Lada phi join mynta, phin ïoh eh ïa ki kot bad ki e-materials, kin don ruh ki mock test ban pynkhreh ïa phi na ka bynta ka NEET. Ka office u Superintendent of Police ka South West Khasi Hills District ha ka 20 tarik u Jylliew 2026 ka la pynlong ïa ka awareness cum interaction program ryngkat ki drug recovering dependents halor ka phang Together Towards Recovery, Dignity and Drug Free Society ba la pynlong ha Mawkyrwat Community Hall, South West Khasi Hills District. Ha kane ka jingkut sngi la rakhe ruh ïa ka Nasha Mukt Bharat Saptah na kane ka sngi ban ïaleh pyrshah ïa u drok bad ka jingkhaïi be-aiñ kaba la sdang naduh ka 17 tarik u Jylliew 2026 haduh ka 26 tarik u Jylliew 2026. Ha kane ka program la sakhi lang da u Superintendent of Police ka South West Khasi Hills District, u Bah B Jyrwa, ka Deputy Commissioner ka South West Khasi Hills District, ka Kong A Mawlong, u District Social Welfare Officer, u Bah E Tariang, u District Medical and Health Officer, u Dr. F R Lartang, ka Chief Judicial Magistrate ka Mawkyrwat District Court, ka Kong B Majaw, bad kiwei kiwei. Hadien kane la pynbud pat sa ka jingai syrnot ïa katto katne ngut ki samla kiba la rai kut ban kylla noh na ka jingim ban lait na ka jingim kyrni ha u drok. Skill Development Society ruh kane. Kumno ban ai training ïa phi, ïa ino i bynta, la phi sngewtynnat i kam mistri ne, phi sngewtynnat i kam shed ne, phi sngewtynnat i kam electrical ne, hangne hapoh ka society. Ka mut ki lah ban ai training ïa phi ba phin lah ban buh ïa ka jong ki kam. Te lada phi la kum kita ki jingmut lem kiba kloi ban wan, ngi kloi ban ïa phi. Te skhem ba kane ka jingïalang jong ngi kam dei kaba leh ba ei. Ngi don katto katne ngut, lada ma phi ruh phi shim kata ka bynta. Phi kham sngewthuh ba kumba ong i nongkren hashwa jong nga, ïa kata ka jingeh phi sngewthuh ba ma phi te kane. Te ïarap kein ïa ki paralok jong phi ruh. Lada phi lah, lah lada dei ïarap ban pynkhring na ki ba ki lah ban sangeh sangeh ba kane ka kam kane ban dei snoh. Te nga ngeit skhem ba lyngba ka jingïatreilang jong phi bad jong ngi baroh ha ka imlang sahlang ngi lah ban rat tyngkhong ïa ka jingdon drugs. Hooid, ngi mynta ba hooid ngi mynta ngi dang don, ngi pat don ha kata ka hotspot zone, kumba ong i Bah Toy. Kumba ong ïa state pat ai sngewthuh ngi long mynta ka zero zone drugs ha kane ka jylla jong ngi, kum ka district ba kan paw ha ka pyrthei baroh kawei. To ngin ïarap ïa u drugs. Te nga kyrmen ba kane ka program kan ym long eh ban kan long ka jong. Hynrei lada ngi lehrain shi lynter ban pynjot ïa u khun kata kaba man, ba ngin jah pynlong shikor na ka bynta ka jingbha jong u khun jong nga jong phi. Namar ka pop phi lano lano kam ju ai burom, ka pynjah burom. Kata. Te to ngin ym ïa buhrieh ne ïa kata na ka bynta ban pynbha. Te nga khot na ka bynta ka por ka jong phi para, kumba phi la kylla ha ka por im shakhmat, ri khop ïa ka jong phi, ong ka ktien ka jong U Blei. Kata ka long kitab Proverb ka lynnong kaba 4 ka 23. Kam kut tang kumne. Hooid, phi la ïoh ïa ka certificate, phi la wan shakhmat, hynrei kaba nang ïai donkam ka long phi hap ban ïaphylliew nangne shakhmat. Ki jingpynshoi ki nang wan. Ngi lah ban pynlong kum shisien. Tang shisien ka jingthoh kam biang. Hynrei ngi hap ban ïatrei man la ka por, man la ka khyllipmat. Ka jingpang kaba phi la trei hospital kam dei tang shisien. Ki doktor ki dang ai ïa phi ka post ba hap ban pyndep. Bad da la dep mynta ki dang ai biang ïa phi ki jingthah ïa phi, peit leh kumne leh kumtai. Te kumjuh ruh ha ka der ka dem bad ki jingsniew. U drugs ba nga phi ngi la shim. Kam dei tang mynta ka pyndep. Ka ktien jong U Blei nga hap ban quote na ka Bible ba na ka bynta ka ktien jong phi. To ri khop ïa la ka dohnud da kaba sumar eh. Naba na ka ki wan ki jingmih, ki jingmih. Ri khop kaba dei ka jingmih bteng. Mynta phi dang samla, wat haduh ba la shai, la rangbah, la san ruh, ngi hap ban ri khop ïa la ka jingmih. Hynrei tang hangta ngi lah ban lait na kane ka jinglong mraw kaba la teh mraw ïa nga bad phi shisien mynta. Te tang kata ki bynta kum ka wan kane ki por ba mynta. Ba to kum khublei shibun eh na ka bynta ka office jong Superintendent ïa phi ki nongsynshar kiwei ki jong ngi. Kaba kum ka balang, hooid, ki counseling kiba ngi ai na ka bynta ki drugs, Ngi donkam ruh ïa ki nongsynshar jong ngi. Haba ngi ai counseling na ka bynta jong ki, ngi ju ong barabor, tang ka jingduwai ka nang lah khlem ka dawai. Ka dawai khlem ka jingduwai ruh ka nang lah. Kine ki ïatreilang. Ha ngi Khristan ngi hap ban ïaid kumta. Ngim ong tang jingduwai ka biang donkam ka. Ka dawai ka donkam, ka jingduwai ka donkam. Tang ka jingduwai ruh khlem ka dawai ruh, na ka bynta jong phi ki para ki nongmah drok, ngim lah. Te ngi ïa kyrmen ba ka jingïatreilang na ka liang jong ngi kum ka balang ruh, ngi pyrshang ban rat nyngkong ïa ka jingsniew na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang ka sahlang, bad kumjuh ruh na ka bynta ka district jong ngi baroh kawei. Te khyndiat ban shu batai ha ka por ba nga join kane ka district, ngi shu sngewthuh. Te hapoh ar bnai, ka dei ka jingthmu jong nga namar ba nga la wan na ki district kiba kham jur ka jingkyrni jong drugs, ka jingshlei jong drugs. Na Khliehriat, Shillong, na Nongpoh. Te ha ka por ba nga join kane ka district, ka jingthmu jong nga hi ba nyngkong ka dei kata ba nga kwah ban tip katno ngut ngi don shisha ki addict. Ne ba ngi ong mynta ka, ngi ong ki drug recovering dependents. Katno ngut ngi don ha kane ka district. Haduh mynta ba ka jingïoh jingtip jong ngi, ki don kumba 100 tam. 120 mynta ki para jong ngi kiba la mop ha u drugs. Te na kine pat katno ngut shisha kiba don kata ka jingthmu ba dei ban leh ïa kane ka application. Te ha kane ka district jong ngi ngi don tang kawei ka rehabilitation center, ba ka jong ka Life Care Foundation. Kato ruh ka lah ban, hangto ngi lah ban accommodate tang kumba 15 ngut. Ngim lah kam ïa kata. Te shu mut na ka 120 ngut, tang 15 ngut kiba ïoh ban join, kiba lah ban join. Te kiba tam pat shaei? Ma ki pat mano ba peit ïa ka rehabilitation jong ki? Ki ha ïing ha sem jong ki kumno? Kaei ka jingeh ba ki lah? Nga kwah shisha ban sngewthuh ïa kata. Ka dang ka por ba ngi ïakynduh bad ki rangbah shnong, ngi ïashong lang bad jong ki Bah Toi. Hadien ba ngi ïakynduh bad ka Joint Action Committee, ba ki don lang ki seng bhalang, ki don lang ki members kiba ai jingmut. Ngi ong ba ngin pynlong ïa kane ka program, namar ngi kwah ban sngewthuh hi na phi kaei ki jingeh jong phi, kaei ki problem jong phi, ba ngi ruh kum ka administration ba ngin sngewthuh ba ngin lah ban ïarap. Ba ngin shu batai khyndiat, ha ka por ba nga dang sdang service, por ba nga long u DSP ha Shillong. Phi tip ïa ka por ba ngi join, ngi ruh ïa phi ki nongdih drugs, ngi kheiñ beit ba ki dei ki briew ki dei sniew. And kumno ba ngi dei ban ngin, kaei ka action ba ngin shim ïa phi, kan dei beit ba kem ïa ki, shoh ïa ki, da la dep shoh pat, ngin shu ong beit ba ki da la poi sha jail, da la dep kem ki la poi sha jail, te ki da la poi sha jail ki la jem. Ki da la mih shabar, ki la long normal biang. Namar kata ki jingpyrkhat jong ngi, ha por ba ngi dang join ka service, ngim pat sngewthuh bha ïa kata ka, kumno ba ka affect shisha ka drugs ïa ka koit ka khiah jong phi. Ka suk bha ba phi leit ïa kano kano ka training ba phi kwah ban leit. Kumba nga nang ba nga nang kren bad ki colleagues ki jong nga. Ngi peit hangne ha Mawkyrwat, ngi duna bha ki electrician ba nang bha ïa ka kam. Ngi duna bha ki plumber kiba bit bha ïa ka kam. Te ki bun kiei kiei kum kita ki scheme kiba phi lah ban, ma phi hi phi lah ban pyntrei ïa lade. Wat sngew re ba tang ba shisien ba nga la map drugs, ba mut ngam lah shuh ban pynthymmai, ngam lah shuh ban pynkylla ïa ka. Kane ka jingmut, kane ka jingkynduh mynta ka sngi ka dei ïa kata. Ba na ka liang ka police ruh ba ngi, kaei kata ka rukom jong ngi ba ngi ïa ensure ban ong ba ngin ïoh ïa u addict, ngin shoh ïa u, ngin leh ki kam jingsniew, kato baroh ka la kut, kam dei shuh ka rukom mynta. Na ka liang ka aiñ ruh hi, ka don hi ka, ngin sa batai hi Madam CJM ba kumno na ka aiñ ruh ban don ka jingïarap ïa phi. Da dei ba phi shah kem ruh, kumno ban don ka jingïarap ba phin dup ïoh ïa ka bail. Tang ba phi hap don kata ka jingmut ba phin pynkylla ïa ka. Te ban pynjrong ka jingktien, ka dei tang kata hi na ka liang ka police ba ngi kwah. Ka mission jong ngi ka dei ha kane ka district. Ba nga lah, ba ngi kyrpang ba ngi shim ïa kane ka district mynta ba ngi lah ki duna ki nongdih drugs. Ngi kwah ba katba lah hapoh shi snem ne hapoh ar snem ba ïa kane ka district ngin pynkylla ka first district ba kan long ka zero drug district. Ïa kito kiba la long 120 ngut ne katno ngut ba phi ïa don. Ka main aim ka dei mynta ba kito shuwa ba kin pynkylla ïa lade, ba ba ngin ïarap katba lah ïa ki ban pynkynmaw. Kane ka number katba lah ha kine ki snem kan duna shuh shuh, kan dei shuh ban kiew. Kan da lah hi ba ngin maintain ïa kata. Ka mut hapoh ar lai snem ngin lah hi ban pynkylla ïa kane ka district ba zero drug district. Te tang kata hi kyntien ba ngi kwah ba na ka liang police ba ngim dei, ngim nym lah hi ba ngim trei ka ma ngi marwei. Ngi shu don bok ba kane ka district ngi don ka seng bhalang, ngi don ki Joint Action Committee, ki seng longkmie kiba kloi ban ïarap ban ïatrei kam. Ngam klet ki VDP ruh kiba ïashong miet, kiba ïapeit miet lang bad ngi. Te ngi shu don bok shisha ba hangne ba baroh ngi hap kloi ban ïatrei lang. Ngi hap ïapeit tang ïa kata hi ba ha ki shnong ki thaw la jong ba ngin peit, ki ïarap ba ngin identify ïa kine ki, ba ngi ong ki dependent ha ka drugs, kumno ba ngin wanrah ïa ki shakhmat, kumno ba ngin pynkylla ïa ki. Nangta ba ngin achieve shisha ïa kane ka mission. Ka por ba nga don shisha ha Khliehriat, ka por ba ngi sdang ban wad bniah ka bynta ka drugs. Ba ngi sdang ban sngewthuh ba ki bun ki daw, ba ki bun ki daw ba u briew u ngop ka drugs. Ngim lah ban shu beit ban shu ong ba une u briew u sniew, u dih ïa ka drugs, une u briew u sniew beit ïa ka imlang sahlang. Kaei ba ka drugs ba ka lah ban pynkylla ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Kaei ba ka lah ban leh ïa kita baroh ba sdang ban sngewthuh ba ka don ha Khliehriat, ka por ba ka poi sha poi. Te nangta ngi sdang ban sngewthuh ba tang ka jingshor kam lah ban, ngim lah ban ong ba u nongdih drugs u kiar na ka drugs. Ki bun kiei kiei ba u hap ban ïaid, u hap ban mad da ka dien, u hap ban ïaid lynti ba u donkam ka jingïarap. Hooid, phi leit ïa ka rehabilitation, phi leit ïa ka detox. Hynrei ha kane ka jingïakhun hi ba ngi lah bun sien phi long marwei. Namar balei? Ma ngi kum ka society ngi la ïohi ba ïa phi kum uta u briew uba ngi kwah ban kiar, ngim kwah ban kren. Namar balei? Ba u la leh ka jingbakla, u dei ma u hi uban dei ban lah ban pynbha ïa lade. Te ka wan hangta hi ka jingmut jingpyrkhat ba ngim lah ba ngi ju ïeh kane tang ha phi marwei. Phin ym lah marwei da lade ban lah ban pynlait ïa lade ban long noh full kata ban long complete ban lait ka drugs, phim lah tang da lade. Phi donkam ka jingïarap. An kata ka jingïarap ban wan da dei ba ngi baroh hi ma ngi don long ha ka imlang sahlang, ma ngi dei ngi long part ïa ka society. Te dei ba ngi baroh hi ngi lah ban sngewthuh shuwa ïa ka problem. Ngi lah ban sngewthuh, ngi lah ban ïatrei lang. Ban wad jingtip, kum mynta ngi peit, ban shu batai, mo, nang shi bnai shuwa mynta, da ka jingïarap jong ki seng bhalang, ngi ïoh ban tip ba mano shisha uta u briew uba wanrah shi wanrah beit ka drugs hangne. Te kum ïa uta ngi la ïoh ban kem. Ka jingïarap jong ki ngi la ïoh ban kem, uta mynta u don ha jing. Te ngin sa peit, ngin sa wad ruh da kiei ki rukom pat de, kumno ban ïa u ban ngin set shuh shuh, ba ngin ym shah ïa u ban mih na jing. Tang ba ngi sngewthuh ba kum ma ki hi kine ki briew kiba wanrah bha ïa u, te ba la pynshlei ïa u drugs hangne. Te ma phi phi donkam ka jingïarap. Bun kum ma nga ba nga dang batai, kaba eh bha ïa phi ban ïoh kam, ka eh bha ïa phi ban ïoh ki training, ka eh bha ïa phi ban ïoh kano kano ka skill development. Namar balei? Kum ka society ngi la peit ïa phi da ki khmat kiba sniew, ngi peit ïa phi da ki khmat kiba ïa phi ym dei ban shaniah shuh ïa kano kano ka kam. Te ngi pyrkhat ïa kane hi ba i Sima ngi pyrkhat kum ka administration ba ngi ong ba ngi kwah ba lada phi shisha phi shim kata ka rai ba phin ïaid shakhmat, ba phin pyndep ïa ka detox jong phi, phin pyndep ïa ka rehabilitation jong phi, na ka liang ka police ngin ai ïa phi kumba ngi ong kata ka clean certification. Ka mut kano kano ka certificate ban ong ba shisha une u briew une u samla u la long clean. Ka mut um don shuh kata ka drugs ha ka met jong u. Ïa kata ngin sa peit kumno ba ngin ïatrei lang bad i DMHO. Ba ngin, da dei ba phi wan shisha shane ba phi ong ba nga kwah ban apply ïa kane ka training, ne nga kwah ban apply ïa kane ka kam, ne nga kwah ban pynkham tbit ïa lade ha kane ka skill. Mo ki bun ha ki skill kin sa batai ïa phi na ka skill development ba phi lah ban pyntbit ïa lade. Lada phi kwah shisha ïa kata, phi wan, phi pyndep ïa ka course ba dei ban pyndep, pyndep ïa ka rehabilitation jong phi. Ma ngi na ka liang ka police pat de ngin sa ïarap ha verification ba ngin ai kata ka clean certification ïa phi. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.